Roman futsal kala penlong ya ka lempung ya lekai football ki hybrid ya ka bala tip kerteng kum ka fast baby league ka balong kum shibenta ban yo ban bishar nia ya ka sap ka phong ki hybrid ha ka kami lekai football nadu bakidang red karta kane ka lempung kala poino sya ka bakut menta ka sngi ka khandai trik nailar hamadan Roman futsal ka badon ha ka snong maudik lawan ban penha perdano ya kane ka fast baby league da president ka KSU North Khasil district usamla Ferdinand Kharkamni kumukongsan ha ka jingya sakilang usamla Alberto Nongsi try ka Roman futsal lembat ki khot ka KSU kikimi ki pa jogite khnaret ki bawan man kersian ye ki khon ha ka te ka jingya lakai futsal ya kane ka jingya lakai la phia ha ki lai benta bakanthuk ya ki bahapo ka prasnem karta kan nala rampe academy kala penlimno ya kan nongpo grassroot ha ka thup ki bahapo ka shipos nem karta kan nongpo grassroot kala penlimno ya ka HEI benta academy bat ha ka thup ki hybrid ki bahapo ka khadas nem karta kan nala rampe academy kala penlimno ya ka omsning grassroot ha kane ka sngi la samru ya ki kusnam bat ki trophy sha ki te ki kanhun ba job la pipen bakla ka je lenti ka long kai ka bodu nong ya ka lawei ka joki bat ngaso ban ai khuble kam tam ya ki mi ki pa ki bala wan sakhi nadu ka basdang jong ka sgi pli ka ne bat hadu ka ne klemat ngaman penhak perdano nga kitbok riang pi ki mi pa jen bangi layo i kambun shishu namar ka ne ka jilakai namta ki hep ke baret ngi sothu ba ya ka jingsniu hapo ka imlang ka salang ka jungi namar bagi kwa ya ki hybrid lane ki kun ki jungi kindon hakimadan jaka lekai om shagwi ki jaka ki bolong ki bosniu lane kin bunkam hakapet mobile lane kin kampoi syata ki jaka ki ba ki hap sumar ya kamet kapat konjuki namar bakimyo ya ka jengkelan met konjuki nadu opor ka ba kidang red dengan ngai scam ya ka jing ai ketika diang jok kimik pa kidang la khamle bha shu bat kham tam ya kinong penyat ba kani ka jing lekai ka bading kome jong ka first BB league ka balak penyait da ka Roman futsal kalong ka ish ka ba benta ka ba ngaso bat ai jingro bat kumjuro klem da klet ya ka jing yang sedang jong kini ki ying ka sem jong i nadu i pa jong i bat hok normally ibadai i perlok ka bangayajan bangaburam ba bat kumju ya ka ying ka sem jong kinong si ki balak sedang ya ni ka gym hapo hakte hanong po ka balai Roman fitness gym kede kawai ka benta ka ba ki peni ba kumno ngila ban ngara ya kata ka jai video ka baklan nam ta kalawai pat ka batsawan ngai scam ngakit bok kriang ipi ka yiga sem ngakit bok kriang ru ya baro kitim ki ba shimenta bat ngidang la khamle bha shu bat khaba pukut ngai scam baro pitip yau sombor lang renja dai pitip baro une u hybrid hakarta ka menerus nem mencem snem ulayo yang jing itu lemba goalkeeper napo joka Argentina Emilio Martinez ulayo yang ke video jung buat pen viral hapo social media buat une hybrid badang erta ka benerus nem sajet hawi ka academy ka bala tip ketengkum ka Minerva Punjab Academy Football Academy de uyo ya ka pisah scholarship dengan ko abanong pi ki hep ki bodet pi lekai nem de lekai melen kan mau kadon ka future ke jong pi ba ka sadon ki klub ki bangwan nane napo ka district ke jungi napo ka jila ka jungi na Shabar jong ka North East ke jungi bat napo ka India jungi ki sawan jet ye pi bat hatang por ki sasiu ye pi dak tulop te pi sautu akarta ka benrus nem nyos nem pras nem kendai spo khatwe khat ars nem bonong banyo ya ka tulop man lau benai dei ka ba suk banyo henrei la da pi le kai khampa shu pi klan met pha kham shu pintuna yo akan jingbat mobile henrei ngamong pat piklet pat ya ka pulih kot namar kane kade benyai lang renti ka kot namar ka don kami ka jingdang jing start ka jilakai kade don kami ka jingklan met bat pilakai khamba syu pinyo ya ka tulop kumo yo lang usambor lang renja